Yoroi try, ngi aingo yo try, hagani ka step so chi sen pat ngi la banwan ra ya ka jingpla shaman siem happy. But kumjuru ngi aingo yo try na mar ka jingbha but ka jing snei ka jong try. Ngi yo sngo ba ya ka jingpla na ka wei ka tayo sha ka wei ka tayo. Bagaktin ka jong try ru ka hikai yangi ya ka bangin pla yo try ken. Lam na ngi pla yo try. Ubau blay jongi u Jesus Christ ken hagani ka slakando. Kaktin ka jong blay ka ong mauru un plaken ya ka kerteng jongi hakmat ka jong ukpa ki angal ka jong henrei la da ngingim plapat uru unum plake de kata kat banginang don hakani ka slak ndo ngidon ya kani ka benta kum kita ki nongkit tin sim ken ya ka bangin pla ya ka jingba ka jong utrai ngin pla ya ka jing shem ka jongi ha utrai ngin pla ya ka e ka bo try ulale yang i ken but ya ngu hakani ka si idon lang ha ka studio ka jongi hakani ka por ikong batimon ken ba in ai ya ka jing pla ka jong i ngi priang so bhai phi kong ha ka ni ka por ka bamanta bat ha ka ni ka por ngan IT sapi phila ban ai ya ka ta ka jing pla bat ka ta ka jing shem ka jong pi yo trai ba kan long ka jing ka khur na ka banta iwe pi we ki ba pet ken ta ni ka por ngai IT sapi ngai ngo e ublei banga dan ha ka ni ka chaka ka ni ka Potternet ministry ngai ngo ublei ya ki e parok ching bha ka chung u kham tam leng ba ka ni ka ministry banga yo shibon ka ching sneng ka ching pen bet ha ka ching im chonga ka ba dai man ka sni ngadai bat man melem ngam te ngai ngo ublei ba ngapoi sha ka ni ka Potternet leng ba I khun ba al chonga ha ka por ka ba ajar khan riu na ka ajar khan nyau e ka ba iru wan leng ba ka ha ka por ba ka dan ka ni ka healing festival hani post central te hak ta kapor I ong nga sen I ong ba mi kwa ba ni chaseng hak ni ka state central te hade nang ta nga dang khang I hendrai hak ta sngi tanga ong tok leng ngam poi perkhat ba kan dei kan Potternet ministry te hade nang ta ka chingwan ka chong I nadien ba I wan chaseng chen ka Potternet nga I ba nadien ba kata ka healing festival ila lek du chen sha molai hak ta kapor ngam tip ba ka dei kan ka Potternet ka ba nga chupet ha po ka cable hak tu kisnem hi ki khat jar arja khan riu khan nyu te hade nang ta ka ching wan chung iman kapor te ka panlong nga ban khang bat haying ru nga chu sha kren pha na mar ba ki ong ba ai mon khun ki khun le cha seng kat sha ba mon hade nang ta ka panlong nga ban khang I dai ka ta ka ching le cha seng ka chung I ka ba man kapor shmolai ka panlong nga ru bangan ai du na pisa bai ka li ai ka ching perkhat chunga ka long bangan khang I ba in le cha seng chani hendrai ngai ngo paling ba I pastor pintu bat I rose I ba dai lok chung I bat I ta I khado I ba chu ong I kon changa I chu to khana ba I bal dang ai duna ba ka li na I poi hi nga chumai of wan bat no kana perkhat bangan khang I ba in wan cha seng hendrai hadi nang ta I ong ba ngawan bat ki pastor kata ka por ngam I tho I ki pastor bat hadi nang ta te teng ila chumi men step na yeng khat wei du na e te kash perkhat ba in thangan tenga shat ong I ba dala poi chaseng na lor bi poi chaseng slam te I ong ba ngala da bam ba I pastor bat ita I khado I chupen bam I teng dai poi yeng chu pha bam han rei in chu bam nam har bai ong ngala kadang hade nang ta ka chingwan chaseng chu I kum ta tenga check ka pek chung I tenga ong I le chaseng I im ngai ngada check apek I ba ira tang ka we ka notebook ka we ka bible bat na chu perkhat I ong I le chaseng kum no klem ka bible namar hak ching seng ka bangi don man chuang I chura e knika kot ching wai klem kot ching wai im chula ban mi na yeng te hadian ta te nga Shillong I hadian ta ka poi ka por ka yat ka ki por nga ro nga chupet knika Potternet ban si sin ha ka we ka chan min nga pe bat I lok nga dang oi lok ba kini ki pastor te kila phamo ban ya tho khana leng ba ka bible ba na ka we ka bible verse ka we kila ba te nga dang oi lok ba da perkhat baro kini ka balang mo ka bangi don ha ka banga nga don ne bat ha ki we ki balang ru ba ki bon kini ki nga se perkhat ong ba baro ki alam sak ba ha mo ong tip ka ei mo ka ba pedeng hona ka mat chung bleng rang kli lok ka ta ka sin ka ba nya pe chan ben hade nang ta te leng ba ka hade nang ta hade in bangila epet ta hakata por ka yat kita por ngam te bai tai khun changa pat ila rang poi sha kan ka
jingiaseng hadin nang tak penlong inga bangan duai ngai chat duai pin ngong ka ei trai ba pedeng ho nak mat chom ngai ong i lok lo kata chan min ngong tip barok ki alam sik ba ha tip ngong ka ei ma ko ban pedeng ho nak mat chom play te ko penlong na den ta bangan duai pin ngai chat duai ngong ka ei trai pedeng ho nak mat chom mi ma te ma da hadin nang ta ski te itai kon changaru idang le di tak jingiaseng hadin ha ka oi sien ba i kwa ban pen baptis te Khubor ba i ong le ban pen baptis nga susi hai i ngong ba pet kon ha Khubor ka ba phi dang ret mun chuang ala pen baptis ya phi te ngong ala de pen baptis ya phi te hadin ta ha ka ka sin pat man ka por te nga chu khang i ngong ba pet kon phila de pen baptis ha Khubor ba phi dang ren te hadin ta pan te ha ka ka sngi te chan mit i la ngai i ba la kre ka plastic i ei te oi nga ba mi la shai ngan pen baptis no te nga dang khang i ka ka sngi ru te ngong em khun nai la hadin ta te hakata ka chan mit ngala i thu hi i ba in let te ngong ya mas nyo sngo ba i wan i lok te ngami shawar ngong i lok ba pi la shai sakang namar ba i mut ban pen baptis namar ngatip balada i lok i khang mut ma i inum let te hadin ta i lok pat mas ndrong hayeng te kon changa yong papa la shai te kan let no pen baptis te i lok pat hakata ka por hi ong khi kon khi let ban no te i hadin ta i ong bangan let ki pastor te la klish ai fin let te ong let chhoi te hadin ka taru ngam poi perkhat hi ba kin dei kin ka potnet te hadin damit nga ong i lok ba balai fisha mo namar ba habang ila de pen baptis ai te i lok yoi nga ba ngam nuot ban khang namar ba ka dei ka kam chung play te hadin ta kum la shahi la mi ila let te hadin ta ba i let pen baptis te ngi ba im chulet chu ka jingiaseng ka mangi don namar ba i shadon ka bible class dai im chutre chu ban let ka bible class hadin ta pada hieng chet chakaren ba nga oki ong ba ai mon kon rei nga chu ngap be kata chingle chung i kata chingle chung i hadin ngam la chu ban khang hadin ta nda kala ya ta ki por ka de por ba i kwa ban i ba i la dei ban puli no te ka de ajar khat phra te hadin ta ajar khat phra pan te ngong i ba nga chat stanat hi ban khot i ki brio naka balang naka jingiaseng ka bang judan chua ba ki kon kin let puli te nga chu ong i ki ba in penlong sha ching duai sha phin let te nga ong i pet kon ngin penlong ching duai te ngin khot naka jingiaseng mo ba pen sha ba phin let puli ti ong em phi mi man ta te ngan let ngan khot dak to ki pastor naka jingiaseng bang chu let te ta ka poru ngadang kadon ka ching la ran yang nga namar ba nga perkhat ba hadong baro bat ki ba yeng la te ba ngaran hak to ka hangadan hak balang menchua te hadin ta te nga ban penhun nga bat ilong i perkhat ngong ban penhun i chua ba in let puli te ngong i to sha kinwan hadin ta iwan i pastor pintu bat i pastor ban tai bat dan apa ding ki khana na ka Potternet ministry bagi wan hayeng te hadin ta te nakiwan ki ong yaro i try ni ingal ngo ha kata kicing ong chung ki yaro i try kal hak to ki por kalong pa phla bhai nga te hadin ta ngakan mau pat ba ki dei kini pastor ka ba nga chu ong i lok ba ka e ka ba pedang hon bat bangala chu duai ru hadin ta te iwan pastor ban tei mas ndrong i ong ba kani kam dei ka plan mo kam dei ka plan chung ka dei ka plan chung play ba u play udan ka plan nam ta kani ka hieng hadin ta nga dapat tak cing dokumen tak chan mit pakiwan namar ba ngakan mau ila di ru nga chupet ne kani ko Potternet namar ba nga shadio amal bon ki cing hikai wal ada hak tak jingiaseng ka bang let ru ho nga so tho tang ba nga pat da dei ka kristan ka ba shisha hadin ta te ngala dokumen hak tak sngi bat ngakan mau ini i pastor ban tei i pa plien hak lanong trong ka bible rei ngamla ban plien man nga plien shadin chak pat namar hak tak por namar ba ngam pat te ba wal dang la long kristan ho ang long kristan hadin bangala yo ya ini long namar ba ini lok la long kristan shai nga hadin ta te ngap plei ta ka bible na den chakpat namar ta ka por ngam pat smu tho ek ta ka tin chung plei pat ngam tip ha ek la nong ha ek ka chapter chung ka bible ru hadin ta te pastor ban te penyara ban plei ta ka bible ban ikon chung ai ba ru ila wan jingiaseng ha kani ka Potternet ngi i ba ila kham i tho
nang no ban play yak taki lenong hadin nang taki yat kita ki por ila lek puli hadin ba iwan phai ru da iwan shuti ru ngai be im chupe ban wan cheseng chini te hadin nang taki yat taki por te chu ong nga yam i le cheseng ndai nga chu pen e i ong em ka cheseng ka phiton ru la da fi le bible class la da fi le cheseng man ka por fi yo hi ching su tho re hadin nang ta ndala yat kita ki por ngapen e hi bangan wan chini ka ching shakri hadin kadai alchar kat khandai ka ba ilok ipang te alchar kat khandai kadai ibnai agos ilichim nawai te ile ikta ko tes ngaro ngala chutrai hakni ka hospital hoi ngai ngui sa te por uleng ba chung i ngai yo ka kam handai hoi wala da ka dei ka kam ka ba duna ka ching yo handai ngai ngui u play no tak ni ka kam pang ngai yo ru handai hadin nang ta te kata tes ka ba phale runga hak ching pet ngadan hi ka ching suspect ba idan ka ching system te hadin nang ta te ngap hak ta ka por ka dei ba itai khon ba ari idan shuti ti wan ha iwan shuti te ngadang ong i ba pet kini ka report papa kam da ba te hadin nang ta ngap itai khon ba ar ngilej hai itai doktor i ba shim ka dei po ni Shillong hi hadin nang ta ndang ngilej hang ta ki doktor la batai ong badan kam emergency ba point no namar ka dei ka kan cha long kan cha tumor te ba ka yo ka spread hadin nang ta te ndang la poi hieng na kata ka bangi wani kan do itai doktor te ngap itai khon changa ngi shong ta ngi duai hata kamera daki kentang la shong ban duai hata kamera ban ngampat chu duai ho blei hata ka por kumpang ha chu duai man ki por ngala duai ngap itai khon ngala perkhat ba ngaperkhat ningkong i namar ba ngatip ba ada ilong ilok kum nom no hata ki por kamut ba ngan pen pep kelas no i ngan pen pep no i na kata kecing puli nga ong i ba pet khon la da papa chok fi ilong kum nom no te sa pep nang phi kecing puli namar ba nga su tho ta ki kam ka chonga nga nom la ban siu mar kecing siu ka dai ka barem te hadin nang ta ngala duai hang ta te ngala IT lu chu blei hak ta ka por ban nga su tho ba dami nang ta kamera ngala chu IT blei ba ka ka ba ka chong ha kaman ka chong blei hadin nang ta ki habang nila ya keren e bat ki haying bat ki men para chung i bat haying chung i te ki la ya perkhat bangin den ngala phone i tai khon i ba dan shawai ka chaka teng phone i ong ba ngala i keren bat ki doktor ki ba dan hak tak chung puli chung i ong ba utau doktor ong ba to HUD ong ba un sa ai ka free treatment la dawan yalam sta chaka ba idan re hadin nang ta dangi perkhat pan ngong kala achengai palat tak chaka ka ba idan teng ong pet khon ngin lek tang hani ki chaka ko ti mon ma ka kham chan hadin nang ta shwai ka tangi khodi ni ki iwan ki ni ki pasawan te pasal pintu te ngasongo hai ulei ling ba chung ki ba hak ta ka por ha ka ba i pastor ban te iwan i chu ai nga ki ni ki bible verse ka ba kidan ki bible verse sang ta ka ba ai jingkan ban ha padeng ka ching stom i lok te kawai ka long ba na Jeremiah i we san ba men ba ngam pat pen long yami ha ka po ngalai tho ban ngala pen kentang hang ta kawan kata ka ching kermen hanga ba ngasuk tho ba ublei ula tip lupa kata ka ching pun ye i ru ha ka po te bat kawai ru ka ba pen na ka ba men sim yang ai kata ka Bible na ka Jeremiah khat pra lenong sao ru ndeu ta to ka pharsi phang nong thau khiu ban ngasuk tho shisha hak ta ka por ru ka men sim ba nga kata ka Bible verse ka ba pastor ban te ai bat hak ta ka por nga perkhat ba shisha ni ki breu ngi long sha tang kita ki deu bar tha mat chong u blei long unong thau khiu kata ka Bible verse ka pen ngen bat ka ai men sim yang bat ngas tho ba la da ilok nom nok ta ka por ru ngala tengen namar ba ngatip ba blei la tip kham hai e baro namar ba ngi long tang ki deu bar tha mat chong u hadin na ta ki yat kita ki por la ngila perkhat namar ba ka jing siu hang ta ru ka dei ba kata ban le treatment i ru ka dei ka kapisa ka ba la bon hadin na ta namar bang ngilej private te kata ru hak ta ka poru ka pisa ngim dan pisa namar ba kicing penlut baro kala poi hak kicing pen bu skuli ki khon bat kicing
ban sewi ki khon haka mess fees hakini ka hostel fees man banai ngas ngong ba ilok ngai bla chu sei bisa te hadin ta ta ka por ngala kuslai na eng nyo bisa ndai hadin ba ki jing kran ying ai ngo hai ulai ba ngayo ki long ying moi ki men ki para chong ilok bat kum chu email ru ki la yarap hi bat kum chu ki khon ki men wala dak ki bom la ban yarap haka bisa ron rei haka met chung ki la yarap hai ngi to ka por bat ai ngo hai ulai ta ka por bat hadin ta ngila lek ta ka ngila lek ban sumari i syak ta po ka ti tengah sutho ba kini ki e paro ka dei ka ba ulai man ngi ba ngin yo yak ta ka ching sakri ka ba kham ha mar teng teng ho ai ba ni pa pule ki khon ni kwa ai ki khon ba kin pha ha ka ta ki skol ki ba kham ba namar ba lingba ka skol ka ba kham ba ki khon ki yo ek tak ching nang ching start ka ba kham biang bat ha ka ba ya dei ba kin cha man sim ru nga so tho ba la dangi wan sha ka ching sakri ka ba kham sngo tho ya ka kumno bangin kumno bangin ka ba ai ching sneng chi pan ben na so tho ba ni yo ek ta ka ching namar ba hakipor ke bangam patlong kristan hoi la khai nga ka yeng bang patlong kristan imi pa kim patlong kristan rei hapadeng kita ki ek utrai la chit nga mo bangan poi chini lengba ka takaching shitom ilok pat kataching wan chaseng chung i khon changa i ba ar ka rik ching yalam uplei hi baro bat nga songo hai utrai ta bat ba lengba ke ne ba ngai obor man kasmi ha ka ba ya dei bat kaching ka chonga bat hadin kata kaching shitom ilok nga i ba hakita kisnem nga i ba ila yo bor ni le check up i hadin kum taman kar lai banai man kan ru banai i bla yong bor ndai haka arjar afu ar ngapoi perkhat pat haka por ka ba ngapoi perkhat chu pat haka ki por hi ba i khon changa i ba ar ila ba kila pandep ik tak dikri ban utrai klam ai lat ya haba an chim haka ki por ka ba idang shitom nga perkhat bala da utrai chim haka ki por in numla ban pandep ik tak chung pule hadin ta ajar pu ar ngi ba ki khon ru ila adap ik ta dikri ban nga songo hai ulei bat ha ta kapor bat nga song singai ru ngapai ilok ila kham khran han rei ngapai perkhat bat ha kapor ka ba kare si kha chung i ngarang pha message i ka tuka cherimai ai wei san hi na pha message i na ba kare nga sim cl na ka ching trei ba nga trei ru te ngarang ong i ba bat ka wei na po ma thes khat khandai reu ngarang phai i ta ka message kada ka last message ka ka sngi ngarang ong i ba nama thes kat khandai reu ma ba ong ba ya ka ba ublei la pen so to breu pen klan ngara ai ru ngara pha ru ta ka message ma ka chulong ka kom changi bhangi chupha ni chupha ka message ru ha ka por bangi dang kin ro man ka sngi ru dei ta ka sngi bade ka sngi kha chung i ta ngara kwa hi bangan pha i ta ka message nak tin blai ti ma di na ta ngam poi perkhat ban ba ka ta kan dei ka message ba ka do ngara ong i ru ba khumlei chibon ba lengba chong fi ma ngong ba ngayo ik ni ki khon ki ba ko dor shisha ki de sha ki khon ki ba ko dor ki ba uplei la ai so ha cha ti im chung ha ban ngadang oi lok ba khumlei chibon ma ya ka nak man ta ba fila le bhai i ki khon te ma ngam poi perkhat ba kan dei ka sni ka ba kan dei ka last message ma bhai dei ki ni ki e barong ai ngo i uplei pat wat la da nga so tho ba ublei wa ban kham pen chan shu chu eng ha cheu bat ling ba ka ching lat ka chong i ka pan long nga pat ba man ka sngi ba ngan wa di kmat chung trai ha ki ek paro ha ki ching ya dei bat ki kam ne ha ki ek paro nga so tho ba ngan wa chai kmat trai teng teng ech khada ka ta ka por ha ka ta ka klimat ka ba iklan nga khat manu ban pe ki khon manu ban ki bon ki ching khat ka chonga bang khat la da nga to i kum no kan chai ki khon reng ai ngo bat utrai ba utrai u ai boring man ka sngi ban nga sto ba de utrai ba ai ya i le ya nga ro ba ngan song tho ban ba ngan kham shania yu pre kum ba jerimaya khan nyau san ma ko long bala tim nyau pre ba shania ha ki para pre teng su tho ba wala da im don ru an rei nga so tho ban ba ha ki e pro ngala nang ban IT ban ai ngoi u plei nge i ki bon ba ki kam ki ba phla ko try la le ha ba ha por ka ba i khon ba he chunga shwa ba in lek puli ru ka dan ka ki ong ba i shat kwa ha ta ka we ki ching ki lan puli i ong ba hadena ta tenga chu par khat ngap ong ba inom yo hi ta ka lan ba in lek puli rei
ngalawat kilat nomor kidan ki preu ki ong ba kadan ka we ka mission kota mo ngala aparkhat ba ka lembak tak mission kota kala ban in lej pulih ndai hadin nata ngalawat ik ngala le ikendo ik pastor in charge eng taru ti hadin tan na we shwe ngahab lej ndai hab kado ngaklem yo i yakataka jing wat chunga hadin nata ngawan phashing ngarang oi lok ba pen ngin le kum no ma ban yo na kota ta kham janja tingong ti lok i ong em ngin le dik educational loan ma ban ngan le ikren bat way branch manager hadin ta branch manager ru kila perkhat hi kila sanction kila ong bangin ai kata ndeng perkhat pan ngoi lok ba tak pholak in sewi kata la dai de puli tanga ong asosen e ma hadin ta kapenloy nga bangan duai hadin ta ke jing duai ke chonga utrai u ai wa in yo e kata sha kadai paro ke jing e ke jing sne e ke chung u ngan phlang ni ki pon ba ngan phlai ta ke jing bha ke jing e jing sne e chung play teng nga perkhat ko to ka sam pis ba nyeu khot baning kong mo ba ong to ai ngu yo try na ba ulong ba pha bat ke jing e bat ke jing sne e ke chung u ka ne bang ko chi sang as ngo ba kat hadu kne klem mat ka bang adon man ta ka dai tang ke jing e bat ke jing sne e sha ke chung try ya ki ba ngam la ban cher ni ki pon ba ngan phla ngam la phlan ma ba utrai ulong ba ha sha te tang ka ni ke jing phla nga ai ngu utrai ling ba ke ni potnet ba shibon nga yo e ke ni ka jing hi kai kham tam e hak ba ya dai bat ka ba kan jaman sim ngala nang kum no ban sngongo kum no ban wad e khmat chong trai hak por ke ba e jing em chong ru ka wei ru ba nga kwa ban ai ke ni ka wei ke jing phla ha ka ba men ha ka ni khat wei tarik banai agos ha ka por ba nga thia men mit te ha ka por ba nga thia men mit nga post new ba kadon ka wei ka jing ngadang di sha ha ying imei ngia don bat imei ban ki para ban ki khun chong para bat khun men te hadin ngidang di sha ta ka por ngayo sngo ba kadon ka ni ka jing sawa chong ka siren shaba te hadin nang ta ngemi shaba rang ka jing kemen ngala kemen ta ka por te ngala thap ti yang ta namar ba ngong ba utrai lawan ma nga hadin tang yami lut baro shaba te hadin nang ta ngala sok kemen ba ngai i pat hak ta suin baneng i ba atli ki lat ki yat hang ta po suin baneng hadin nang tang yirung na shi ngarang oi mei tang kita ki banget mo ki bala ban yo ngoi tak siren ban hap reng kata ba ki ngirung na hayeng ti don i khon changa na pring i wei khon changa te i ong nga ba kani ke jing sawa kan kham sawa ba hapan jam hadin nang tang rung no hai ngirung na hayeng te hadin bang rung hayeng te ngala yo thia dang yo thia biang ta ngi ta kamra kadon ko ka lat ka ba thaba ka lat ka barit ka thaba ka met chunga ngasngong kyu na do ta bang pos ni ngakyu hadu bangan kandit po ngakandit san chpo la ni san chpo e tengarang pha ka don message hapo family group tengarang pha message men step hi kila ilango enga bang pha message whatsapp tengarang batai ki tak pos ni hadu bam ngan kandit men step ngadak kyu sha te hadin dap nyu tunai e ngalik siwi tu khun changa tengarang ong pet ong youtube khun ba ong pos ni moi taka jing pos ni hadu ba man taru ong hadu nyu ba ti ru ngarang kyu sa te kani ngashwa ban ai ke jing phla ban ngas nget ru ba jing wan ka chong tunai kala hajan takaraw ka panlong nga ba ngan ai ke ni ka jing phla shapi ya ai ngu yu try ya kani ka jing phla ka bangi yo nei kong bate man ken ha kani ka sngi bat kham tam ik ya thoru ya ka e ka jingiaseng ka jong i kumno ba try lamba i khon i ba ar i jong i ba kumno ba iyo ba ya utrai ken bat om tang kata kham tam me kani ka bakut i ba tai ro sabang kata ka jing pos ni bat kani ka jing shisha hagini ki sngi ken ba utrai ukraine ngi kum ba yong la yo sngo ya kita ki siren lana ngi la ban tip rutin jong ble kum ka turoi ka bapun bat kham tam me yo iru ya kata ka laj ngala ba nong i phi bu trai open kan mau ya i om dang bi pha i te ki message sei kurim jong i por bai dang dan bai yong ba nadu ka kpo jong ka kemi trai la i thu i phi but ngala ban of yang i we trai la i thu por trai yo i kren ya i ru lamba kata ka jing post new manong ko khon padon kata ka jing shai bat phla
Mengangai day namar kata kani kesengi iwan yang kaba inpla ya kani ke benta nama idon yang kajing syai ilai mat yu trai bapiru pinyo mat langken hot ilaya yang pedeng ki babun ki benta bat tanggawai ke bangas tunat ladu benne kabangan sengap ya kai ke bai ai ke cing pla ke day ba iklam sange ya ka bantuai i IT hapadeng ki cing hapadeng ki cing ele hapadeng ki cing kutlat lagade he ki cing pule ki khon lagade he ki cing pang ki cing sitom yang scam ha ka cing duai but EIT yala de but ngiru kum ki pastor ngi sakhi ye kong but ke yenga jong hiru kumno ba ki shakri yo trai ken but nga I men sim ru ha ka ni ka por ye phiru ki dong sngap ha ka ni ka por ba ki nong pet ba tu pertubut ya ka ni ka e ba ikong ilong ken ban yai ne ha ka jing duai ban IT yala de wat sakut sa ha ka jing long mala ong tang mala long kristan hare tu tip ya ublay da ka bashisha but to shakri yo ublay ba ublay undiang hon ya ka jing shakri ke jong phiru ken utrai unda kurkhu ya pi wei ha ka ni ka por ki ba pet ken but shwa bangin ya pen kut ya ka ni ka program ha ni ka por ngi kwa ban duai ro yam ta jong pi wei yo phiru pi ya lamba ki jing lamba ki jing ele lamba ki jing pang ki jing sitom kumbai kong ila ya thu but ai ke ching plang nget phiru pinyomat ya ke jing ku but phiru phila ban yang scam ha ba phiyo ya ke report ka basnio phiru kumbai ya thu ba mai bai tai khon kle don ha ka kamera ba ki dwai ba phiru philong ngan dwai ngan IT show try but ban shania don ka por ba yong la GIA ye pa ye ki khon ngam la ban pule kan mau bai ke ne ka wei la ngila shania ha try ka sam arpusan khat balai ko jepel ne rain bu kho yang ngi ken la pi up kermen ho try ndo kur ku ye pi ngin dwai ha ni ka por ken mo kong nang ni ngini yo ban dwai lang ken na ka banta jong ki ngin dwai ha ni ka por menta try bet ngi wan ha ni ka por ka menta ya ka ban dwai a try bet na ka banta wei pi wei ki ba pet ha ni ka por ya ni ka jing pla nganget ka kta ya ka jing em ka jong ki bat kanon ra ru ya ka jing pen kala bat ya ka jing thau thmai ken ya ka jing em jong ki kin long lang kum ka long ikong batemon ken kin long kita ki breu ki ba start ki breu ki ba IT la de ha ka jing duai ki breu ki ba wat ya kata ka jing shisha but ki breu ki ba suthu ya ki khon but atrai bet ki ba kloiru ya ka ban bot la da ka don ka jing kai ka ba dei but ngada duai ru atrai bet ha ka ni ka por ya ki don ru ki ba ya lamba ka jing na ka jing pang ka jing shitom atrai ha ka ni ka por kin phai shame ha ba ki duai men da yo sngo but men da jubab ya kata ka jing duai ka jong ki na ka tin ka jomi ka kular ta trai na ka sam lai pho ka khot ka ba ar ha ba ngi ka ang shame me pen khya yangi nget but ngakam kan ti la da trai ki do jing kan men ya ki do no ki ba iet ki ba thon ki jumki ya ki ba kila shania kin shania no hame melong me ublay ubala ban pendap hakita ki jidon kambaro melong me ublay ubala ban le ya kita ki kamba ban long me ta ublay ubate ya ka yeng ke nyok ki don ki bayat lamba kita ke jing pra ka yeng ka sam ngada dumok no ye ta ki bor ka jingdom ka bor ka jing pan pra ka ba wan ha ka yeng ken handre ka da wan no ye ka jing long tali bat ka jing long kawai bat ye ka ta ka jing sok ngida pan bana ye ka ta ba ngada duai ba ka jing bha bat ka jing snai ka jome kan bot halor ka jing em jong ki wei pi wei ken ha ka kerteng ka jong chi sungi duai bat pan ki ne baro amen utrai unda kerku ye pi bat hadu ka wei pat ka program ngin da ye kendo utrai jongi uji sukres undang rangkat bat pi amen